India Mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Sakumba arphongut kinong India ki bedang sakut ha Ukraine bat ki bakwa banwan phaino shakari ong sarkat pedeng hinne kesngi. La ongru bakajinglit shauno ikinong India na keleng ki jaka bemarjan bat na Ukraine kampat kut hadu minta. Umintri bakambari u arindam bakci lingba kilat pathai khubor. Ulaong bakasarkar kala persyang kat bala ban ai ke jingyarap na kebenta kini ki bedang sakut. Bat ke kloy ru ban yarap ya kitu ki bakwa ban wan pai no syakari. Haba kathma hapedeng ke Ukraine bat ke Russia kelas dang ban khlut bha. Na kalyang jong ke Indian Embassy ke badan ha Ukraine. Kelas dang ban register ya ki kerteng jong ki khena bat kinong India ki bedang don ha kategori. Kabelas dang nadu benai kelalingkot. Bat kumba arpho hajar ngut kinong India bon ki khena ule kiladep ban register. Umintri kambari ulaong. Shiteng nikni ki khena kidei ki besa ha ki jaka pule shaphang mi ngi jong ke Ukraine. Ka jaka ka bejur bha kathma. Ulaong ru wat la ka sarkar kalayele ban yarap yaki. Henry bon ki khena kila shem ya karai ban sa bet ha kategori. Ngidei ru ban sngouthu ikjing thmu jong ki halor kani ke benta. Nakalyang jong kiru ki kentat ban mi no na ki jaka pule na markala ban kta ya ki jing pule jong ki. Ki donru ki jaka pule ki bakintiat bat le ki kelas jong ki khena lingba ki online penpau une umintri hapo ki yang dorbar hinnen kesngi halor kemat ya keren ya kathma hapdeng kini kiri. Ka sarkar tat haduk menta kalala ban wan kit di ki phau hajar ngut kinong India na katei kari. Ki menteri jong ke Ukraine hinne kesngi ki laong baka Russia kelas dang ya kathma hapo kari Europe na lor kane ka sarkar kala pendam ru ya kijing therbom jong ki shipai Russia haki jaka pet film besa ki beriu pat ba ban yada elade kinthop ya ki khulung bat ki khenna.